Haga jing pen khalai na bentagi kenhun ke bania kun ya ka semi final jong ka Meghalaya State League ke artali ke kenhun ke bai kendu final house nem arajar khat khandai kini kendu haga semi final mentau snem. Ka semi final ka baning kong ka long hapadeng ka Kli Mauli Persia ya ka Maulai. Ka Kli Mauli ka badai ka tim ka baladu na tura zon ka balayo ban khur hadu khalai point na kisan teli ki jingle kai. Ka job south teli bat ka yak hai tang ka wei. Bat ka Maulai ka dei ka ladu jong ka Shillong zon ka balayo ban khur hadu khat san point na kisan teli ki jingle kai. Bat ka Klem Sharem ka weiru ka jingle kai. Ka semi final ka ba ar ka ka semi final ka ba itanat bah hapadeng ki ar dali ki kenhun ka bai kendu final house nem ar jar khat khandai. Kita kilong ka Rang Dajit United Persia ka Shillong Lajong. Ka Rang Dajit United ka balong ka ladu na Jowai zon bat ka deru ka zon ka badon hadu nyau tali ki kenhun. Ka Rang Dajit United ka layo ban khur hadu khan riu point na kin riu tali ki jingle kai. Ka job santali bat ka yak hai tang ka wei. Kat ba ka Shillong Lajong ka dei ka ladu na mau kurwat zon haga ba ka yo adu khat lai point na ki santali ki jingle kai. Baria ka first leg jong ka semi final ka baning kong on sedang yelek kai haga shipau tarik mentau munai.